paralok hakane ka video ngan yatuk kana sapang wei ukna uba up yala ka bait hadu ba undahe tongin yapet ke ka baja hadin habastang ka kana wei ukna uba kerteng ujob ulong uba smart uba bhabriu pat uba tristom ujob ulong ukun senrang bamarwei ujob ulong ukun baduk kaying kasem jong u kamat sibun kijing ujob banse ban kersan yala kaying kasem watla ulong ukna ritru kumta ulalej chong shakri haying jong kamedu jong u ban penbyang yala kaying ulayasha wala umat sibun kijing ime ipa jong u kimsha ban lej chong shakri namar ki isn ba udang rit bat udon tang marwei senrang henrei ujob pensngap gita bat ulalej lakalej kikmi kikpa jong ujob kijau umat namar ukun ubadang rit uhab ban lej bela ujob haba ulasa aying jong kamedu jong u ulamat sibun kijing uhab pen khoj ya kaying kasem bat uhab ban tre shalangkharu bun snem ulasa ulala ban pendap ya kajing don kam jong kaying jong u ujob ulong u katolik kumta ha kawei kasngi ladon kajing training communion hakasnong jong u kinong pediang ya ka communion ki hab bansa haying jong ki traisinong hakasngi ka bobot ujob ulalej tre shalangkha dang step bat haying jong kamedu jong u lawan sa laingot ki khna kanthe kawei ka bakerteng dudu kawei ka kongrit bat kawei ani ujob enda ulawan tre ulathaj bha bat haba ulapoi haying ulayoi badon laingot ki khna kanthe kumta ulale rany wan lakataru uhab bantre ya ki kamying kadudu kadei kaba uya lej lang hakaju ka skul kumta maka katip hi ya ka kerteng jong u bat ya ka jinglong jong u bat ma uru u itu hi ya ka enda ulo dep tre ki kam ulo syong penjak thaj sipang kumta kadudu kalawan sya u bat kala kali ha u pisa hang ne ujob ulo jubab ha oj bat kala lej no bat laki parlok jongka kadudu kala yitu kana haki parlok jongka sapang jong u kaong ba ulong uba bha mensim bat uba start bha kumta kawei ka khna ka ba kerteng ani kala sedang ban syok jing i ye u haba kala yok sneu ya kata tangkum nehi ngini sempat haka next video kublai sibun.